Une u mynsiem bseiñ mynta u la trei bad u la shukor ïa kiba bun ki briew. U la shukor une u mynsiem bseiñ mynta ban shukor bad ban tan ïa kiba bun ki briew, ban shukor, ban tap matlah, ban pynthame, ban pynsting, ban pyntad dor ïa ki briew ba kin tip bad ba kin ngeit ïa ka jingshisha. Ha ki sngi kiba khatduh, ong ka Baibl, te dei ka daw ki khun jong U Blei, ngi dei ban long aware ïa kane. Long aware ïa kane. Namar ka Baibl ka ïathuh ha ki sngi kiba khatduh kin mih bun ki nongshukor. Oh, kine ki nongshukor kiba bun bha ha kine ki sngi kiba khatduh. Ka khubor kaba nga kwah ban kren ha kine ki step ka long, the spirit of the serpent is working now. Mynsiem jong une u bseiñ u la trei mynta. Amen. Kane ka dei ka khubor kaba nga kwah ban kren ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad da ka lad bad ka kabu kaba khraw ngi don ha kane ka jaka kaba mynta ba ngi kren ïa ka ktien jong U Blei hapdeng ki jong ngi lang kiba don ha kane ka jaka bad kine ki paralok kiba ïohsngew lyngba kane ka, kiba peit lyngba kane ka YouTube channel ruh kumjuh. Blei un kyrkhu ïa phi kumjuh. Haleluya. Amen. Kaba mut ka khubor kaba nga kwah ban kren ha kane ka step ka long shaphang ka jingshukor kaba khraw. Amen. Shaphang ka jingshukor kaba khraw. Haba ngi ïakren shaphang u bseiñ. Mynnin na Riangdo ngi ïakren ïa ka Bible study, ngi ïapoi shaphang u bseiñ. Nga la ong khyndiat, kiba kwah ban ïohsngew detail yn wan ha kane ka sngi, te bym don ba wan. Amen. Ka jingshukor. Ngi im ha kine ki sngi kiba khatduh ba ka Baibl ka kren bad ka ïathuh ïa ngi. Ha kine ki sngi kiba khatduh ki don shibun kiei kiei kiba pynthame ïa kiba bun ki briew. Shuwa kaba ngan sa sdang ba ngan kren shaphang une ka jingtrei ka jong u bseiñ, ngan kren hi ïa ka dur jong u bseiñ. Nga kren ïa u Soitan. U Soitan u tip ïa ka aïom bad ïa ka por jong ka jingkut noh. Ïa ka por kaba kut noh u tip. Dei na kane ka daw u ïaleh kat lah kat ïai ban pynbakla lynti ïa kiba bun ki briew. Ban pynbakla lynti ïa kiba bun. Ka khubor kaba ngin ïakren ha kane ka step, ngi kwah ban ïakren ïa une u spirit lane ka mynsiem jong une u bseiñ. U bseiñ kren ïa ka jingshukor. Amen. U bseiñ kren ïa ka jingshukor. Ba ka Baibl ka kren bad ka ïathuh ïa ngi. Bad ba phi ïohi shai ba ha kine ki sngi kiba mynta une u spirit, une u mynsiem jong ka jingshukor u trei donbor ha kine ki sngi. Ngan ym kren tang ïa ki bym pat shakri Blei, wat ïa kiba la shakri Blei ruh. Teng teng kim sngewthuh shuh haba trei une u mynsiem jong ka jingshukor. Serpent spirit u trei. Ngi kynmaw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Ha ka por ba U Blei u la thaw ïa kiei kiei baroh ki jingpynlong ha kata ka kper, bad u la buh ïa u Adam bad ïa ka Im. Amen. Ha ka jingitynnad nadong shadong, ym don kawei ruh ka jingkynthoh, ka don tang kawei ka jingadong ba ym dei ban bam ïa uta u dieng, ïa uta u soh jong uta u dieng. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u bseiñ u la wan ban shukor ïa ka Im ha kata ka por. Amen. Ngan sdang naduh na kane ka jaka khnang ba ngin sngewthuh kaba ngin ïakren ïa kane ka jingshukor kaba khraw ba ka mih ha kine ki sngi. Ngan sa kdew katto katne ba bun ba ki briew ki shah shukor, bad ba bun ba U Blei kine ki sngi u kdew bad u pyni kiba bun ba ki briew kiba pyndem bad kiba pynrit ïa lade sha U Blei. Haleluya. Namar ki sngi kiba khatduh ka Baibl ka kren shai ba U Blei un pynpaw ha ki longkmie, ha ki samla bad ha ki hep kiba rit ruh. Amen. Bun ki briew ki ju ïohi kine ki sngi ki jingithuhpaw bad ha ka jingpynpaw kaba kynja mynsiem. Ka Baibl ka ïathuh ba une u Soitan u wan na ka dur ka jong u bseiñ. Amen. Une u Soitan ha kano ka por u wan ha ka dur ka jong u bseiñ. Nga la pyni nga ïa phi ïa ka jinglong ka jong u bseiñ. U bseiñ um dei u ksuid. Amen. U bseiñ um dei u ksuid. Hynrei u dei uwei na ki jingthaw ki jong U Blei. Amen. The gripping things kaba U Blei u la thaw ïa kita ki jingthaw ha kata ka sngi, kaba U Blei u la thaw ïa ki jingthaw baroh, ki jingthaw kiba par baroh. Bad une u bseiñ u dei uwei na kita ki jingthaw. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong ter ter ba phin pule ka ong: Hynrei kaba ngi lap bad ngi tip bad kaba ngi ïohi pat dei ïa ka jinglong ka jong u bseiñ. U bseiñ u don ïa kata ka jinglong kaba long kumno? Ka jinglong clever, lane kata ka jinglong sian la long stad. Ka jinglong sianti ka jong une u bseiñ. Ka Baibl ka ïathuh ïa ka jinglong ka jong une u bseiñ. Une u bseiñ na ki jingthaw baroh u dei u bseiñ uba kham stad bad uba kham sian na kiwei pat ki jingthaw kiba U Blei u la thaw. Bad ba u Soitan u leit pynshut kum ïa uta u jingthaw. Balei um leit, ngan ong ïa phi, ha u hati? Balei um leit ha u sing? U leit pynban ha une u mrad uba shu par. Haba phi ïohi ïa ka jinglong ka jong u bseiñ, ka jinglong shisha kumba ong u Jisu. Jisu ruh phin da pule na ka gospel ka jong Mathaios lynnong ba 10, dkhot kaba 16, u Jisu ruh u ong ha kano ka por kaba u phah ban ïalap u ong: To long kiba sian kum u bseiñ. Haleluya. Kaba mut ba u bseiñ u don shisha ïa kata ka jinglong kaba sian. Haba peit ïa u bseiñ wat um i jemnud shisha te. Dei? I loi loi ba da peit ïa ka jinglong ka jong u bseiñ. Haba u ïaid, haba u don ha kano kano ka jaka um i trim. Kham i trim ite i mrad iba kynsha ba tang katne. Ush, tu lei te. I la pynïeng ite ki reng ite ki shñiuh. Dei? Hynrei une u bseiñ i loi loi. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u mynsiem bymman Soitan u leit rung ha kane, ha une u bseiñ. Amen. Bad hadien ba u leit rung, u pynkylla ïa ka shyntur ka jong une u bseiñ. Ha ka jingshisha um ju kren une u bseiñ ïa ka Baibl. Hynrei kano ka por ba wan ban shukor ïa ka im, u kren. U ong ïa ka im, im, balei ïa ki soh baroh pha bam, pha ih ïa tang une u soh dieng adong? Ka Baibl ka im ka ïathuh ba ong, ka im ka ïathuh ba U Blei u la adong. Ïa uta uba adong u da trei tyngeh. Te ka jingim ka jong phi ruh, ïa kano kaba phi kwah ban lait, nangta hi phi liat. Hangta hi phi ur. Ïa kata kaba phi kwah ban lait eh ha ka jingim, ïa kata hi phi liat lane phi ur. U Soitan ruh u leit khnang ïa ka im ïa uta uba kam treh ïa kaba U Blei u la adong. Bad u la pynshong ïa ka im. Bad ka Baibl u la shukor ïa ka. Haba u la shukor ïa kata ka im, ha u la pynkohnguh ïa kata ka im. Kumno phi dei ban sngewthuh ïa ka jingmaïan jong une u bseiñ? Phi dei ban sngewthuh ïa ka jingmaïan ïa kaei kaba une u ksuid u leh. U jingthaw u lah ban ïasyllok ïa ka im ba kan leh pop. Ka jingpynbor ka jong une u bseiñ ïa ka im ba bam im, lada phan bam, yn sa plit ïa ki khmat ba kum ki blei. Bad kane ka jingïasyllok ka jong une u bseiñ haduh ka pynlong ïa ka im kaba kan kohnguh, bad ba kan kheit uta u soh, bad ba kan ka bam, bad ka ai lang ïa u lok jong ka. Kaba mut ba ka im ka la shah shukor ha une u bseiñ. Amen. Ta u dei u bseiñ. Bad ka khubor jong nga ha kane ka por nga kren ïa ka jingshukor. Haleluya. Kine ki dei ki sngi jong ka jingshukor kaba khraw. Ko kiba ïeit jong U Blei, ngi dei ban long sincere ha kaba ngi shakri ïa U Trai, ha kaba ngi ïaid, ha kaba ngi ïeng, ha kaba ngi don ha kano kano ka jaka. Ngi dei ban long sincere, ngi dei ban long aware ïa la ka jong ka jingim. Lymda phim long aware, phim lap da ithuh, phi la da ryngkoh ha ka bym dei. Ka jingshukor kaba khraw mynta ka la rung ha ka pyrthei. Kumne kaba ngi shakri U Trai ngi lap shibun ïa kiei kiei kiba rung mynta. Une u spirit mynsiem jong ka jingshukor u la trei mynta ïa ka pyrthei. Mynsiem jong ka jingshukor mynta u la trei ïa kiba bun bah ki briew. Kam pher tang ïa u khynnah, naduh ki rangbah kynthei bad shynrang haduh kiba rit. Phi ïohi ïa ka jingtrei une u mynsiem jong ka jingshukor. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Soitan u dei hi u kpa jong ki jingshukor. Haleluia. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u ong na ka Gospel ka jong u Ïoannis. Na ka Gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 8 dkhot kaba 44 ka ong ba, naba u Soitan u dei u kpa jong ka jingshukor. Namar ha u kam ju sah lane kam ju don kata ka jingshisha. Baroh kat kaba u kren ka long kaba lamler. Phi ïohi mynta ka jinglamler, ka jingpynmih shibun ka jinglamler. Teng teng ïa kane ka jingthok ka jingshukor. Teng teng la long kum ka jingkren biria. Kim lei lei shuh ki briew. Namar balei? Ba une u mynsiem jong ka jingshukor u la trei ha kine ki sngi. Yn pyndep ïa ka ktien ka jong U Trai. Ngan da pule kane ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumne na ka Gospel ka jong u Mathaios. Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 24 dkhot kaba 4. 24 dkhot kaba 4 kaba ong kumne. Te u Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ki, to sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. U Jisu u ïathuh ba ha kita ki por, ha kita ki sngi kiba khadduh, u ong to phin da sumar. Namar ba une u mynsiem jong ka jingshukor un trei bor bah ha kita ki sngi. Namar kumba nga la ong ïa phi naduh mynne, namar u Soitan u tip ïa ka por ka aïom jong ka jingkut noh. Ta ka daw u leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ban leh kumno? Ban shukor ïa kiba bun. Ban pynkohnguh bad ban pynhap ïa ki briew sha kata ka pop bad sha kata kaba sniew. Te na kane ka daw u Jisu u ong ba ha kita ki sngi, kane ka jia kane ka por ba u Jisu u shong. Bad kine ki synran ki wan ban kylli ïa u Jisu shaphang kata kaba kut noh. Bad u Jisu u hikai ïa ki. Bad ong to sumar ha kita ki sngi phin ym dei ban shah shukor. Amen. Haleluia. Haleluia. Phim dei ban shah shukor. Ngan sa pyni shibun kiei kiei kiba jia ha kine ki sngi. Amen. Kine ki sngi kiba khadduh. Kine ki por kiba khadduh shisha. Kumba ka ktien jong U Trai ka kren kumta ka long. Phi ïohi ka jingshukor ha kine ki sngi. Nai da batai, nai da kren ma nga hangne ruh. Phi la ïohi hi ïa kiba bun kiei kiei ki jingshukor ba ki briew ki shah ngat, ki shah liat ha kine ki sngi. Wat kiba shakri Blei ruh ki shah liat ha ki jinghikai kiba shukor. Namar ka Baibl ka ïathuh. Ma, naei ba ka mih, ka Baibl ka ong ba une u mynsiem. Amen. U spirit, mynsiem jong u bseiñ. Mynta u leit ban leit sei thylliej ïa uwei pa uwei u briew. Haleluia. Ta ka daw u Jisu u ong, be aware. Amen. Sincere. Namar ha kita ki sngi kiba khadduh phin sa shah shukor. Haba u Soitan u kren, i kumba ka dei lut. Lada ka im, ka i kumba ka bakla, kam kohnguh. Namar u kren ïa kaba dei. U ong kumno, yn sa plit ïa ki khmat jong pha kum ki blei, uei u bym ngeit. Te ka daw ha ki sngi kiba khadduh, une u mynsiem jong ka jingshukor. Ha ka pyrthei mynsiem ha kaba nga shakri U Trai nga ïohi ïa kane. Ha kine ki sngi kiba mynta. Kiba ïeit jong U Blei, ngam dei ba nga pyntieng. Phin peit nangne shakhmat. Phin sa ïohi nangne shakhmat ïa ka jingtrei kine ki mynsiem. Kine mynsiem kiba shukor, lada phim don ka ktien jong U Blei, phin ym ithuh ïa ka jingtrei kine ki mynsiem ba shukor. Teng teng wat ïa ka jinglong mynsiem, ki pynsting, ki pynsting bha ïa ka jinglong mynsiem. Bun sien ha kaba nga duwai nga ïohi beit ïa kane ka mynsiem bymman ba ka hiar ka ïaleh thma ïa kine ki sngi. Ïa ba bun bah ki briew, haba ki long mynsiem kim sngewthuh ba ka jinglong mynsiem ka la hap noh, kim sngewthuh. Teng teng ka don sa tang ka jingbha, hynrei ka jinglong mynsiem kam don shuh namar balei? Ba la shah shukor ha u Soitan. Une u mynsiem ksuid, une u mynsiem bseiñ, mynta u leit ban shukor ïa uwei pa uwei u briew. Dei na kane ka daw nga base beit kane ka ktien kaba u Jisu u ong, "Be aware of that time, of that day." Haleluya. Long kiba la sumar ha kita ki sngi, ha kita ki por. Namar une u mynsiem jong ka jingshukor un da trei bor bha. Ka Baibl ka ïathuh ïa kane ka kitab Jingpynpaw. Namar ba u tip ïa ka por ba ka don sah khyndiat. Amen. Ka don sah khyndiat, dei na kane ka daw u kwah ïa ki briew ba kin ïaleit lem bad u ha kata ka dujok ding. Dei na kane ka daw u leit ban sei thylliej. Ban sei thylliej. Nongbatai ki ong ba ka jinglong ka jong u bseiñ ka dei namar ha kaba u phil, haba u bseiñ u sei u thylliej. Teng teng haba phi peit bha ka don ka jingitynnad haba une u thylliej jong u bseiñ u pdiah. U long kum u kynja syntiew u khih. Teng teng ki itynnad, nga mutdur ïoh lehse ba ka im ka itynnad katba u dang sei thylliej. Ha kaba u kren ïa ka, ka itynnad ïa u thylliej jong une u bseiñ. Bad ka dei ka jingshisha. Haba u Soitan u kren, ki briew ki ïa bieit. Ki briew ki ïa bieit shisha ïa u Soitan namar balei? Ba u kren ïa kiei kiei ki jinglamler. U briew uba ïathuh khana lamler, sngew kaba dei shisha. Don uta uwei u paralok jong ngi mynshuwa ba dang khynnah bha, ngi ïa bud bha ïa uta. Ka jingnang ban kren, u kren uba shu pdaw hangto hangto, long beit kum ka dei shisha. Long beit kumba da dei shisha ka jingpynah ktien ban kren. Ynda la lap baroh ka shu thaw. Ka mut ka dei kaba shu lamler, kaba shu thaw hi. Kaba phylla ka long, ïa uba kren ïa ka jingshisha kim ju kham treh. Hynrei ïa uba lamler ki treh. Phi ju ïohi, haba u Jisu u wan ban kren ïa ka jingshisha ki briew ki phet. Ki kren ba ki kynthoh da kumne da kumtai. Te hynrei lada kine ki mynsiem bymman ki trei, ki kohnguh lut baroh khoit. Kaei ka daw? Namar ba u don une u thylliej jong ka jinglamler. Te ka daw u Jisu u ong sumar ïa kita ki sngi kiba khadduh. Haleluya. Haleluya. Sumar, sa kawei ngan pyni ïa phi. Shuwa ba ngan sa peit katto katne tylli ki point sha ka jingtrei une u serpent, une u mynsiem jong une u ksuid, mynsiem jong une u bseiñ. Namar ka daw ka long ba une u Soitan u nang bha ban disguise ïa lade, ban pyrthuh bud. Ka jinglong ka jong u Soitan, u nang ban disguise ïa lade, ban pynkylla dur ïa lade. Te ka daw u Paul u kren ha ka shithi kaba ar sha ki Korinth ka lynnong kaba 11 dkhot kaba 14. U ong ngin lyngngoh lei. Naba u Soitan un pynsyriem ïa lade kum u angel ka jingshai. Paul u la batai shai ki sngi kiba khadduh. Ngin lyngngoh lei ko para bangeit. Namar ba u Soitan, he himself, he will disguise to any forms. Ha kino kino ki dur, ha kino kino ki rukom. Ngin lyngngoh lei ïa kane, ong u Paul. Ha kita ki sngi kiba khadduh. Nga la ong ïa phi mynne, um dei u bseiñ, um dei u Soitan, hynrei ha ka dur ka jong u bseiñ u leit une u ksuid. Ban leh aïu? Ban shukor ïa kiba bun ki briew. Ha kine ki sngi, ko ba ïeit jong U Blei, nga kwah ban kren bha ïa kine. La slem nga la kwah ban kren bha. Namar ba nga ïohi ba bun ki briew ki liat beit ha ki jingbakla. Ki liat beit ha ki jingbakla. Dei tang na ka daw kaba ngi ngim tip ïa ka form lane ka dur kaei kaba u Soitan u phrung, u disguise ïa lade. Ko ki bangeit jong U Blei, ngi dei ban ithuh beit uba shu pynkylla bad uba dei shisha. Haleluya. U Soitan u lah ban paw ha ka dur ka jong U Jisu Khrist ruh. Teng teng ki briew kren u Soitan, ki ong beit kren U Jisu Khrist. Ngi donkam ban ithuh ïa ka jingshisha. Ngi kynmaw ka por revival, ka jingshah shukor kaba khraw bha. Ïalam u Soitan shibun ki briew kohnguh beit ha kata kaei kaba u Soitan u leh. Namar balei? Ngim don ïa kata ka discerning spirit, ïa kata u mynsiem jong ka jingithuh. Ko baieit jong U Blei ha kine ki sngi. Haleluya. Amen. Lada ngim don ka ktien jong U Blei, lada ngim don u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, phin ym ithuh ïa ka jingpynkylla dur u Soitan. Ïa ym ithuh, ta ka daw ha kaba ngi don ka ktien, ha kaba ngi don u Mynsiem Bakhuid, ithuh beit ïa kaba shu phong dur bula. Haleluya. Ïa kaba shu phong dur bula. Dei na kata ka daw une u mynsiem bseiñ mynta u la trei na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka nongbah sha kawei ka nongbah, ban pynkylla, ban pynlamwir ïa ki briew, ban pynpait, ban pynphra. Namar ba u Soitan u don shibun ki idea ksuid jong u kaba shu thaw, kaba shu lamler. Lada um lah ban leh da katu, sdang ban leh da katu, sdang ban leh da katu. Ngi ki bangeit ngi dei ban ithuh ïa kano kano kaba trei u Soitan, dei ban ïuh beit ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Haleluya. Amen. Haleluya. Wat ka jingpynpait, jingpynpait sem ruh u trei une u mynsiem jong ka jingshukor ïa kine ki sngi. Amen. Ta ka daw ngim dei ban ailad. Haleluya. Ngim dei ban ailad, ngi tip ba kine baroh ki dei na kine ki disguise spirit. Kine ki mynsiem ki jingleh dur, ngi dei ban ïuh ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Haleluya. Namar balei? Ki dei ki mynsiem ka jingshukor kiba mih ha kine ki sngi. Ngi dei ban sngewthuh ka ki khun ka jong U Blei. Phi mynta, bun ki briew, ki longïing ki longsem, ki shah ha kane ka jingshah shukor ka jong u Soitan. Ngi ïohi da ki khmat, ngi ïohsngew da ki shkor, ngi ïohi bad ngi sngew hi. Nai ong shuh mynta tang ha ki nongsor, ki nongbah ri, ki nongkyndong ki bym tip ei ei ruh mynta la tip. Namar balei? U trei une u mynsiem jong ka jingshukor. Phi i mynta wat u khynnah ba rit ruh tip thik thik ban leh pop. Namar mano ba hikai? Une u mynsiem jong ka jingshukor. Amen. Haleluya. Kawei na kawei kaba nga kwah ban kren hangne lei, ngan ong ïa phi, lada ki bangeit, wat ki bangeit ba shakri U Blei, lada kim nang ban tyngkai ban long aware ïa lade, kim lah lait. Amen. Phi tip kane ka mobile phone kaba ngi ju use, ngi ju pyndonkam, hooid, 100 na 100 ka bha, 100 na 100 ka sniew, ngan ong. Amen. Lada ngim nang, ba bun ki briew ki liat beit ha une u mynsiem jong ka jingshukor. Pynkylla dur. Haleluya. Pynkylla dur. Ai jingmut. Dei na kane ka daw, lada ki khun jong U Blei kim nang, phin sa wad ïa kata ka jinglong mynsiem jong phi, phim lap shuh haei ka la don. Jngai ba ka la phet. Amen. Haleluya. Ta ka daw ngi dei ban sngewthuh. Ngi dei ban sngewthuh. Ngin ym shah ba kiei kiei jong ka pyrthei ki wan ban knieh ïa ka jingïadei Blei jong ngi, ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Amen. Kin ym lah ban knieh ïa ka jingshakri Blei ka jong ngi. Amen. Ngin ym ailad ïa kine ki mynsiem kiba shukor. Haleluya. Teng teng ha kaba tang da ka jinglong careless jong ki briew, teng teng nyngkong ki long mynsiem, khadduh khadduh ki la hiar noh, phin da wad bha, phin da check bha, kam dei naduh no, ka dei ka jinglong careless lade. Ka jingbym husiar, ta ka daw u Soitan u wan ban shukor da shibun kiei kiei. Amen. Nga sngewthuh ïa kane ha kaba nga shakri U Trai. Nga la pan ïa kane ka jingshakri U Trai lyngba kane ka mobile phone ruh. Amen. Nga kynmaw ka snem 2021. Nga da duwai, nga ong, A Blei, khlem kam kumne ngan leh aïu? Shu shong baroh shi sngi, duwai, pule Baibl ruh thait baroh shi sngi. Leit haei? Nga ong, Trai, phah noh. Ai briew, wallam briew. Haleluya. Ba ngan ïoh shakri ïa ki. Lym kumta ngi shu wai lehnoh ïa kane ka building hangne. Nga duwai bad U Blei u ai. Haleluia. Ha snem 2021 September ngi kynmaw U Blei u ai. Amen. Bad mynta tang ban bam ja ruh nga ong ïa phi ym don por. Ko ba ïeit jong U Blei, ngi dei ban sngewthuh. Amen. Ngi dei ban sngewthuh ïa ki mynsiem ki jingshukor ha kine ki sngi kiba khatduh. Haleluia. Haleluia. Ïa ki mynsiem jong ka jingshukor. Peit kine ki serpent spirit mynta ki da trei shisha shisha. Bun ki briew ki shah shukor. Bad ngan pyni ïa phi khyndiat hangne ba ngin sa leit sha U Blei ki jingïaduwai kine ki por. Ïa ka rukom trei jong kine ki mynsiem. Ka duty jong une u Soitan ha ka dur jong u bseiñ. Ta ka daw da phi phohsniew ba phi ïohi ïa u ksuid. Ka wan beit ka dur jong u bseiñ. Amen. Namar balei? Katkum ka Baibl. Ta ka daw ne ong ba phi dei phohsniew mynmiet, phi sa ïohi mynsngi, ne ong bseiñ, o ne ong ksuid, pat dei u bseiñ. Hynrei ba u wan ha ka dur jong u bseiñ, u dei beit u Soitan. Namar balei? U wan ban phrung dur ha katu ka. Don iwei i kong ba ngi ïa duwai. Kaba ïa duwai katu ka por i don ha skul. Ka jingtrei u mynsiem ba shukor. Nga ïohsngew imat kata ka classroom ka la lamwir. Ki phone dang step 8 baje, trai jingshah ngim pat ju chim phone, 9, 10 baje nga ju chim phone. 8 baje kata ka jingphone ym don pyrthei shuh, la shu phone lai tylli ki phone jong ngi, jong nga ar tylli, jong i kong i ba. La phone beit jong ngi, ong ni balei. To pyrshah shim, ong kong i ba pyrshah shim, ïoh sa don kam palat. La jan ïap ni kumno ne. Shim shisha. La ïa kih, la ïa hala. Dei une u mynsiem ba shukor. Ha kata ka khynnah ka ong beit, ai snam ngan dih, ai snam ngan dih. Uta u rangbah u hap ban phet wut na ka jaka u sheptieng, ai snam ngan dih. Hana ka lei shu ïa bat beit. Ai dang da kwah dih snam dih. Mynsiem ka jingshukor. Ïa pynphone, mar ba ïa pynphone, pynsngew, pynpah da ka phone, trut, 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 hana dang kih, kih. Ai snam, ai snam, disconnect, disconnect ïa ka phone, namar balei? Ban sa tip, ban sa shah shop. Ta ka daw, ri kim kohnguh. Amen. Mar ba ong hello. Sngewduh ba. Haleluia. Imat ka sur jong ki briew jong U Blei, u Soitan u khynñiuh. Haleluia. Amen. Kaei kaba jia phi tip, ngi ainguh ïa U Blei. Katba u nang pan snam hangta ma ki ïa phone. Uta u sir jong kata ka skul u leit pynsngew, na leit ïeng ma sheptieng pan snam ïa sa dait. Pynbat ma jrai katba nang duwai. Mar ba duwai ka mih noh. Khiah kran. Haleluia. Amen. Une u dei u mynsiem jong ka jingshukor. Haleluia. Ha kine ki sngi kiba khadduh. Amen. Phi tip ha kine ki sngi don bun bah bun san. Kine kiba shah possess ki mynsiem bymman. Ka daw teng teng kaba ngi ïalehkai. Teng teng bun bah da ki phew. Tang ka shisngi shisngi ruh katno ki briew kiba shah possess da mynsiem bymman. Kiba shah teh shah khum ha ki mynsiem bymman. Namar balei? Wan ban shukor. Sngi kiba khadduh. Sngi kiba khadduh, ta ka daw ngim dei ban lehkai. Amen. Ngim dei ban lehkai, wat nym ong. Ym lei lei, ym lei lei, wat nym ong. Lada phi jngai na U Trai, Soitan um ithuh. Phi dei uei? Ta ka daw ngi donkam ban don beit hajan jong U Blei. Amen. Ka duty ka jong u dei u Soitan ha kine ki sngi ban leh ka long ba un tap matlah ïa kiba bun bah ki briew. Tap matlah ïa ka jingshisha. Korinth kaba ar, lynnong kaba saw, dkhot kaba saw. Ka ïathuh ïa ngi. Korinth kaba ar, ka lynnong kaba saw, ka dkhot ruh kaba saw, ka kren bad ka ong kumne. Ha kaba U Blei jong kane ka pyrthei u la pynmatlah noh ïa ki jingmut kita ki bym ngeit, khnang ba ka jingshai ka gospel ka burom U Khrist uba long ka dur U Blei kan ym ïoh tyngshaiñ ha ki. Ha kita ki sngi kiba khadduh. Peit u Soitan u tap matlah ïa ki khmat jong no? Jong ki bym ngeit. Ko bangeit ki khun jong U Blei, wat nym shah tap matlah. Haleluya. Ka Baibl ka ong ba te u Soitan u blei jong kane ka pyrthei, te u Soitan u dei u blei jong kane ka pyrthei. Ta ka daw U Jisu u ong lada phi ïeit ïa ka pyrthei, ka mut phi ïeit noh ïa u blei jong kane ka pyrthei. Phi duh noh ïa ka jingïeit jong U Blei ba na bneng. U blei jong kane ka pyrthei u tap matlah noh ïa ki khmat jong kiba bun bah ki briew ki bym ngeit. Khnang ba kane ka jingshai ka gospel. Haleluya. Ka jingshai kane ka gospel, ka jingshisha. Kane ka jingshisha ka Baibl. Ïoannis lyngba 17, dkhot kaba 17. Kane ka jingshisha. This is the truth. Haleluya. Kane ka jingshisha. Bad katba lah u Soitan um nym kwah ban tip ïa kane ka jingshisha, u ïaleh ban tap matlah ïa kiba bun ki briew. Khnang ba ka daw ba kin ym ïohi ïa kane ka jingshisha. Phi ïohi kine ki sngi, wat nym dom ïa nga. Nga dei nga kren beit ïa ka jingshisha. Namar ba nga tip ba kine ki sngi kiba khatduh. Pyndep beit ïa kaei kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga. Ha kine ki sngi phi ïohi, bun ki briew ki la shu long mlien, wat ban shakri Blei ruh. La shah tap matlah u Soitan. Teng teng ïa ki jingshisha na ka ktien jong U Blei ngim ïohi, hynrei ïa ki kam kaiñ ngi long serious. Ïa kaei kaei ba ka dei kaba tei ïa ka jingim, kumba ong u Paul, ïa kaba mynta bad ïa ka lawei ki kheiñ sting. Te hynrei ïa kaei kaei ka bym myntoi serious, ki da shim khia shisha. Ban shakri ïa U Blei, shibun ki daw ki don. Lada don na pdeng jong phi hangne ruh ym lei lei, map ïa nga. Nga hap ban kren ïa ka jingshisha. Haleluya. Lada ngi shakri ïa U Blei, ki mih shibun ki daw. Ani nga hap leit shata, nga hap leh kumta, nga hap leh kumta. Hynrei lada ïa ki kam kaiñ, kam don daw ei. Wat ïa ka jingshakri Blei ruh hap ban absent. Hato mano ba leh ïa kane? Soitan. Namar balei? Kane ka dei ka jingshisha. U Soitan, ka Baibl, u long marpyrshah ïa U Blei. Amen. Ko ki khun jong U Blei, ha ngi kiba shakri ïa U Blei, ngi ñiew kordor ïa U Blei. U Paul ai ngan duh ïa kiei kiei tang ba ngan ïoh lut ïa U Khrist. Haleluya. U Paul ong ba nga la ïap baroh khoit tang ba ngan ïoh ïa U Jisu Khrist. Bad u ong nga la duh lut ïa kiei kiei baroh tang namar ba nga ïeit ïa U Khrist. Haleluya. Ban shakri Blei ngi dei ban don ïa kane ka dohnud. Haleluya. Ngin ym pynïeng bujli na ki kam pyrthei ha kaba ngi shakri ïa U Blei. Amen. Peit ko ba ïeit jong U Blei, ngi dei ban sngewthuh ïa ki idea jong u Soitan. U Soitan um dei u bieit. U wan na shibun ki rukom. Teng teng ki don ki case kiba ngi ïatyngkhuh ha ka por kaba ngi shakri Blei. Teng teng mano ba leh ïa kane? Leh u Soitan. Amen. Haleluya. Ngan ong ïa phi, lada phi shakri shisha ïa U Blei, phi thrang shisha ïa U Blei, ka por ban shakri Blei phi la tip. Amen. Haleluya. Wat sngew ei lada don na pdeng jong ngi kane ka por. Bad nga ngeit ba kan long ka jinghikai pat ïa kiba bun. Haleluya. Ïohsngew ka ktah, ïohsngew ïa phi, hynrei pat kan long ka jinghikai ïa kiba bun. Amen. Teng teng kaba ngi la tip ïa ka por kaba ngi shakri Blei, ngin ym ai daw. Haleluya. Ka por jong nga katto kaba ngan shakri Blei, lada mih sa ki kam kano kano ruh, ong beit ngam lap mynta, namar nga hap ban leit ban shakri ïa U Blei. Ha kaba arsien ka kin khot ïa phi ha kajuh ka sngi, phi ong ngam lap namar kane ka por ka dei ka jingshakri Blei. Amen. Shu buh ngan ai une u ksah ma nga. To ka Bible study jong ngi hapoh Balang ka dei ka sngi Thohdieng ha ka por 6:30 dei. Haleluya. Ngi la tip em por Bible study? Ka dei 6:30. Shu buh ki briew ki ong, ei ngi donkam lashai ban leh kumta kumta ha ka por 6 baje. Phi ong kumno? O biang, ïa ngin leit shiphang sa wan noh. Wat nym mlien leh kata. Ban phin wan khohreh ha ka jingshakri Blei. Haleluya. Ka mut phi la shim serious ïa kiwei. Ong beit ba da long de 8:30 la wai Bible study, lym long te ngam lap mynta. Amen. Namar ka dei kaba ngan leit Bible study. Next la kin buh biang ha katu kajuh ka sngi, ong em ngam lap. Lada long dei 8:30 lane 5 baje. Hynrei 6 baje te nga la dei ban don ha jaka jing Bible study. Ha kawei ka sngi ki sa tip ïa phi ba nai pynbeit lada don lang utu ha kawei ka sngi mar um lap mar u leit jingïaseng. Haleluya. Kin tip noh kiwei. Ngim dei ban surrender ma ngi. Dei ban surrender kiwei. Haleluya. Amen. Ngim dei ban shim bujli ban shakri ïa U Blei. Haleluya. Haleluya. Namar balei ba ngi ngi shakri ïa U Blei. Teng teng kine kiei kiei ki khate jong mynsiem ko ba ïeit jong U Blei. Mo? Ïa kum i deng major ruh. To ngan ym ong i ba deng major, ong i ba san. I ba san i tip. Haleluya. Shu buh mynta ngi don ka Bible study ka sngi Saitjaiñ. Amen. Ha katu ka por. Shu buh la tip ba ka don ka Bible study hangtu ong ïa nga leit shata. I ba san de um ju treh, nga tip ïa U Blei kyrkhu ïa phi. I dei ju sacrifice beit. Haleluya. I ju ong beit, em mynta ngam lap. Phi leit ei ei. Em ngam lap. Da phim ïathuh leit Bible study ma kane ruh. Amen. Namar ba ngim dei ban ïa bujli. Teng teng, tang na ka daw kaba ngi ïoh hangtu, ngi mang minus noh ka jingshakri Blei, kata ka jingïoh kam don jing meaning ei ei ruh em. Lada khate U Blei katno shah. Bun shah. Ta ka daw to ngin don ïa ka dei ka jingïohi kaba kynja mynsiem. Haleluya. Bun u Soitan ha kine ki sngi u tap matlah ïa kiba bun ki briew. Amen. Ngim dei ban ñiew kordor ïa kiwei lait na U Blei. Haleluya. Nga khlem ong ba ngim donkam shuh ïa kiei kiei. Ngi donkam hynrei katkum ka por. Amen. Haleluya. Ngim dei ban ïakhleh lang. Amen. Ngim dei ban ïakhleh lang. Namar ngi da kwah eh ba ka jingshakri jong ngi ka dei ka jingshakri kaba don ding don mynsiem jong U Blei. Haleluya. Ngim lah ban ïa bujli. Namar balei ka minus te ka jinglong mynsiem. Peit ba ïa jong U Blei ka kren free and frank ïa kane. Teng teng ha ka jingshakri kaba ngi shakri kein. Lada phi tlot mynsiem, lada don mynsiem kiwei. Teng teng phi sngew jynjar ïa lade marwei marwei dei ne em? Ha? Phi sngew jynjar. Kiwei ki la ïoh jingpynsleh, phi ba dei duwai ruh ym lah, rwai ruh ym lah, shong ruh thait, ïeng ruh thait, namar balei? Khlem don ei ei te. Hynrei uto uba don ha u Mynsiem jong U Blei um pat dap. Bad lada phi leh tam ngan ong ïa phi, ka jynjar namar balei ngi hap ban kren beit ïa ka ktien jong U Blei. Haleluya. Da phi leh tam teng teng la kren beit tlok long me o dei ïa nga. Ngam kren khnang, kren ïa ka ktien jong U Blei. Dei da ka daw ha kaba ngi shakri U Trai ngin ïaid beit ha ka mon ka jong U Blei. Ngin ym shah tap matlah. Amen. Ngin ym shah tap matlah ha u Soitan. Kiba bun ki briew ki shah tap matlah ha u Soitan. Ta ka daw ka hiar dor ka jinglong mynsiem. Don bun ki ong, ni pastor duwai lang snem ta jong nga. Ni ha kito ki bnai, ha kito ki snem ni nga khlaiñ bha ban duwai, ban pule Baibl, ban mane, ban shakri Blei. Mynta nga hiar dor, nga tlot te phi, nga thait ban duwai, nga thait ban pule Baibl. Ka daw kaei? Ba phim tip ïa ka por jong ka jingïasyllok. Phi la shah tap matlah na u Soitan. Haleluya. Haleluya. Phi shah tap matlah na u Soitan. Bun. Teng teng sa kynnoh, sa kynnoh ïa no. Teng teng ka daw ka long ba ngi khlem ïaleh. Ka Baibl ka bun sien bun wat ka ong, to ïaleh tyngeh. Amen. Hap ban ïaleh tyngeh. Ha kaba ngi ïaleh tyngeh, ngi jop ma ngi. Ym dei shuh ma ngi, U Trai ba don ha ngi. Amen. U Trai u jop ïa kine ki puit ki jong u Soitan. Amen. Phi ïohi mynta lada kren ïa ka jingshisha ki briew kim treh. Ban ïaleh ka jingshisha kim treh. Ban shu ïaleh antad, ban shu ïalong mlen, ba bun ki briew kin ïa mareh hangta. Hynrei lada ngi ïaleh, ngi dei kren ïa ka jingshisha kim treh, namar balei? Ba u Soitan u tap matlah namar u tip ba kane ka dei ka jingshisha. Un ym mon. Haleluya. Phin sa peit ma phi ruh kane kawei ka jingkren kaba nga sa pyllait ïa kane ka taïew. Kaba ïaleng lang bad katu kaba nga la kren mynshuwa ba u Soitan um mon ïa ki briew ban tip ïa ka jingshisha. Amen. Un ym mon. Haleluya. Ngi sngewthuh ïa kane kaba ngi la shakri U Trai. Amen. Un ym mon ïa ka jingshisha. Ta ka daw shah tap matlah. Wei ba ngi shah tap matlah, ngi la ïoh, ngi la dum ngaiñ ïa kaba kynja mynsiem. Ngin ym ïohi shuh. Ngi ïohi beit tang ïa ka doh, tang ïa ka jingmut doh, tang ïa ka jingkwah doh beit suda. Bad lada ngi la long kumta ha kaba ngi leit jingïaseng, shu sngewthuh. Namar balei? Ka im sa tang ka doh, kaba kynja mynsiem kam don jaka. Te ka daw ngim dei ban shah tam hanla ha une u mynsiem jong ka jingshukor. Phin ym ïohi ban wan tap ïa phi da ka blanket klup kumto, phin ym ïohi. Hynrei ha kata ka pyrthei mynsiem. Amen. Ha kata ka pyrthei mynsiem yn shah tap matlah. Kine ki dei ki jingtrei ka jong u Soitan ha kine ki sngi. Kaba ar kaba u Soitan u trei ha kine ki sngi ka long pynartatien. Une u mynsiem ksuid mynta, mynsiem bseiñ mynta, u leit ban pynartatien ïa kiba bun ki briew. Phi i, kane kawei ka jingartatien ka dei kawei ka pop kaba khraw kaba U Blei u shyrkhei bha. U isih bha ïa kane ka pop jong ka jingartatien. Ka Baibl ka ïathuh ka jingngeit bad ka jingartatien ka long opposite. Amen. Ha kaba ngi wan sha U Blei ngi dei ban wan da ka jingngeit. Hynrei u Soitan u pynartatien. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ïoh lehse wat na pdeng jong phi, katba nga nang kren ïa kane ka jingshisha ka ktien jong U Blei, ïoh lehse ïa ka dohnud jong phi u Soitan u ong ba, ni tip ka da dei seh. Mynsiem ka jingpynartatien. Bun ki briew sngew te la sngew hi ka ktien jong U Blei, trei te la trei hi ka ktien jong U Blei. Hynrei artatien, ni tip ka dei seh. Naduh ba ong ïa kane, une u mynsiem, une u mynsiem jong ka jingshukor, mynsiem bseiñ, u leit ban sawa, pynsawa ïa ki shukor jong kiba bun ki briew. Phi lah ban ïohsngew tang ba nai pdiang, ïoh kam dei, pynartatien. Nga ong ïa phi, wat da ïa U Jisu Khrist uba dei U Blei, u khlem salia, u ong lada me dei u Khun U Blei, kaba mut sa ïa u briew. Lada ïa U Jisu ruh pynartatien, ba me ong lada me dei, ka mut um thikna U Jisu. Ko ba ïeit jong U Blei, ïoh lehse wat ïa phi ruh, hadien kaba phi la kylla ba mut, phi la pynbaptis, phi la shakri Blei, ïoh lehse u ong, pat ïoh jingpynim re phi, hei. Pynrem. Khlieh biang ïa katu kaba phi la pan map ruh. Mynsiem bymman. Ta ka daw ha shaka ba u briew un san u ïaleh thma beit ïa kata kajuh sha kajuh. Namar balei? U Soitan khlieh beit ïa katu kaba la rim. Pynartatien, pynartatien. La duwai mynta, la phah duwai mynta, la shim jingpynbaptis, la im ka jingim kaba thymmai. Hadien katu kane u Soitan u khlieh biang, lada phi leh tlot jong mynsiem, u Soitan u khlieh nangtu. Da duwai phim lah shuh, u Soitan. Em, ka daw phim pat ïoh jingpynim. Khlieh biang u Soitan. Tang ka daw, ha shaka ba ngin ïaid shaphrang ngim lah ïaid shuh shaphrang, ba balei? U Soitan khlieh na kane kaba la dep. Pynartatien. Teng teng ki briew, ka jingartatien ïoh u Soitan syndon. Klun lut Soitan. Teng teng bad pule Baibl, ni ym shu myntoi. Duwai ruh ni ym shu myntoi. Ni leit jingïaseng ruh ym shu myntoi. Khadduh u Soitan ai jingmut. Oh, ba shong ha ïing, peit mobile ha ïing, sngap jingkren ha ïing. Sngew dei ha ba ai jingmut Soitan. Te kam dei. Kam dei. Ka jingpynartatien kiba bun bah ki briew mynta ki trei. Don bun kiba phone ba wan, me kdew ni pastor, ni jingkren jong phi de ni solid shisha. Top, tip top, the best ba. Ni phi dang khynnah ni kren ni ka ïing ka sem ni ta long kum nong ïa shna ïing lang kong. Ta tip top hi jingkren jong phi. Tang ba ni lem nong te pa bidang tang ba te nang tang ba shata. Pynartatien, la ïohsngew ïa ka ktien jong Blei. Tang ba. Te ka mut ba kim lah kein ban ïeh. Mano ba leh kane? Soitan. Man kawei pa kawei khubor sngap beit. Tang ba. Ka mut ong ban jam shaphrang, ban ïeh ïa kata ban shakri U Trai te ym lah. Mano ba leh kane? Mynsiem bseiñ uba wan ban pynshukor ïa kiba bun ki shukor. Pynartatien. Wat ïa ka ktien jong U Blei. Pynartatien. Ko ki khun jong U Blei, kynmaw ma ïa kane. Lada kine ki mynsiem ki wan, ong kaba U Jisu, Soitan, pynei hapoh kjat jong nga. Haleluya. Ïuh beit, ym dei ban kyntiew ban ailad ïa kine ki mynsiem. Ngim dei ban ailad namar kine kin pynjot ïa ka jinglong mynsiem. Ha ki sngi kiba khadduh, u Paul u kren shaphang kine ki jingai jong u Mynsiem Bakhuid. Kawei na ki jingai, discerning spirit, mynsiem jong ka jingithuh. Phi lah ban ïoh jingpynsleh, hynrei lada phim don jingithuh, lehnoh ei, Soitan ruh pynsleh. Amen. Ngi dei ban ithuh nangno kane ka jingpynsleh ka wan. Haleluya. Haleluya. Ta ka daw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ngi dei ban don ïa kane ka mynsiem jong ka jingithuh, ïa ka mynsiem ka jingpynartatien. Ha kaba phi shakri ïa U Trai, ha kaba phi leh kano kano, ithuh ïa kane ka jait mynsiem. Phi i mynta ki trei man ki jaka. Man ki jaka ki briew ki shah liat beit ha kane ka mynsiem ka jingshukor. Namar ka daw ka long ba U Jisu u la ïathuh lypa ha ki sngi kiba khatduh, une u mynsiem jong ka jingshukor un wan bad un trei ïa kiba bun bah. Phin sa peit nangne shakhmat, ngam dei ba ngan ïathuh lypa ïa kaba sniew. Hynrei ha kaba nga shakri ïa U Trai, kaba nga don ïa ka jingduwai, nga ïohi, nga i triem, nga i ma, nga i shyrkhei. Ko ba ïeit jong U Blei, kan don ka por ïa ka Baibl kin buh kyndong. Kin sa ïakren beit tang da ka jinglah. Kin sa ïa ngiah ki briew ban shakri Blei. Kin sa shakri beit tang ïa ka jingsngewbha. Kin sa shakri beit tang ïa ka ma lade. Hynrei ban aiti, ban pynrit ïa lade ha U Blei kim treh shuh. Nangne shakhmat phin sa ïohi, nga ïohi ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad ba bun bah ki briew jong U Blei kiba ïa phone, kiba ïathuh ïa ngi ba U Trai u pynpaw ïa ki. Don iwei i khynnah i hep rit iba dang 8 snem. U Trai u pynpaw dang ha kane ka taïew kaba la dep. Dang 8 snem i ïohi ita i hep keiñ. Hana ha kata ka miet ha kaba ka thiah, U Trai u wan ban pyni. Amen. Kata ka khynnah ka kham pher bha, ong kata ka kmie, ka kham pher. I don beit kata ka mynsiem ban shuwa ban leit sha skul ruh duwai. Ban wan sha skul ruh duwai. Kiwei kim, ki klet, kam ju klet. Amen. Ka don ka kham pher kata ka khynnah. Ha kata ka miet ka phohsniew, ka ïoh ta ka jingithuhpaw. Hana ka ïohi ba uta u mrad, uta u ksuid, artylli ki reng uba hap na bneng, u da wan tan ïa kiba bun ki briew. Ka ong kata ka hep rit hana, ha kata ka liang ba ka don ka snam ka jong U Jisu Khrist, tang khyndiat ki briew ki don hangta. Hynrei ha kata kawei ka liang, mam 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 ki briew. Bad une u tdong jong uta u mrad u ap kaweh beit. U ïeng beit, ka mut un ym shah ban leit ha kata ka snam. Bad ka ong kane ka hep rit, ïohi khyllem kita ki ïing building. Bad na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, psut une u mynsiem. Haleluya. Dang mynnin shimit, mynsi saitjaiñ nga thiah ruh, nga ïohi ïa kane. Nga kynmaw nga ïa kane ka jingpynpaw ha ka snem 2018, ha kaba nga don ïa ka jingduwai, nga ïohi kane ka jingpynpaw bad ka jia thik ha snem 2019. Kaba Blei u pynpaw. Ngam da sngewthuh eh ïa kane ka por. Bad mynnin mynsi saitjaiñ nga ïohi ïa kane ka jingpynpaw ka juh thik. Ta ka daw nga ong ïa phi, ko kiba ïeit jong U Blei, husiar. Nga ïohi kata ki building. Kita ki building kiba heh, kiba jrong. Ki shu khyllem beit, ki shu tuwa beit. Nga ïohi ba ki briew kiba don ha kata ka por, ki shu ïalam vir kita kiba mareh shane, kiba mareh shatai, kiba shu ïalam ïar, ki shu ïaïap namar ki khyllem kita ki building. Haleluya. Nga ruh nga don ha kata ka jaka, hynrei ngam da don ha kata ka ïing building. Nga don ha kata kawei ka jaka. Hynrei ha kata ka por nga ong, kan ym dei ha ka kyrteng U Jisu. Hana ha kata ka por ong ba sa khyllem lang, ki sa ben, ki sa lynbup kita ki building, kita ka ïing kaba nga shong, kaba nga sah don hapoh jong nga. Ha kata ka jaka kaba nga shong ki, ngam da tip don katno, hynrei nga tip ba ki don hangta. Haleluya. Nga duwai, nga ong, kita ki building kin ym khyllem ha kata ka jaka. Haleluya. Hana nga ïohi, ki ïa khyllem kita ki ïing, hynrei ki khlem dei kita ki ïing kaba ngi don ma ngi. Haleluya. Ha kata ka por u Mynsiem jong U Blei u ai thapniang ïa nga. Haleluya. Amen. Namar balei ka la long? Ngan ong kumno? Kata ka tdam kaba khraw, ka don ta ka jinglynñiar, ka jingsawa, ka jingïam, namar balei? Shah bhen ha kita ki ïing. Ha kata ka por u ai ïa nga kita ki thapniang, nga her. Haleluya. Nga leit peit. Nga leit peit, nga her sawdong. Nga her halor jong uta u tdem jong kata ki building kiba la pra. Haleluya. Nga ïaid hangta, nga wan biang ha kata ka jaka. Kita ki briew kiba don lang bad nga, ki khlem lei lei. Haleluya. Amen. Nga kynmaw ka snem 2018, 18 nga don jingduwai, U Blei u pyni ïa kane kajuh ka jingpynpaw kaba nga ïohi ki ïaklum bor ki briew. Ki ïohi kine ki sipai ki ïabat beit ïa ki gun, ki deng ïa ki mask. Ngam da sngewthuh, ong tu, mar ba ïohi ba deng mask mano mano. Hynrei U Blei u mut ban ïathuh lypa ïa kaban sa jia kata ka corona kata ka por. Shisha ki briew man ki jaka ki bat la ki gun, phi ïohi, deng ryngkat ki mask thik. Bad kane ka jingjia, kane ka jingphohsniew, ngam ngeit namar, nga ngeit namar balei ba U Blei u dei U Blei ba nga shakri, ba nga ngeit. Shuwa ba ngan thiah nga ju ong, Trai, pynpaw ïa nga ïa ka mon jong me. Haleluya. Bad U Blei u pyni, bad nga ong ïa phi lei, kynmaw ba nangne shakhmat kine kiei kiei kin jia. Bad ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi. Haleluya. Ha kita ki sngi kiba khadduh, phi i ka jingjot, phi i ka jingpait ka jingpra. Te na kane ka daw, ko ki khun jong U Blei, ngi dei ban long aware ïa lade. Amen. Ngi dei ban long aware ïa lade. Long ready. Haleluya. Ngi dei ban don beit ha ka jingkah ka snam ka jong U Trai. Lada ngi shong ha ka jingkah ka snam ka jong U Trai, ngin ym lei lei. Amen. Ngin ym lei lei namar ba ngi don ha ka jingkah ka snam ka jong U Trai. Khadduh, kaba khadduh ngin sa ïa duwai, ngan ym slem. Khadduh, ka jingpynshitom beiñ. Une u spirit of the serpent u trei ha kine ki sngi ban pynshitom beiñ ïa ki bangeit. Kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 12, dkhot 12, 13. Kaba ong kumne: Naba kumta to ïa kmen ko ki bneng, bad phi kiba shong ha ki, kordit ïa kata ka khyndew bad ïa ka duriaw, naba uta u ksuid u la leit hiar sha phi, uba don ka jingbitar kaba khraw, naba u tip ba u don tang khyndiat por. Te mynba uta u ïakjokor u la ïohi ba la shap arsut ïa u sha ka khyndew, u la beh beiñ ïa kata ka briew kaba la suh khun, kaba la suh khun shynrang. Haleluya. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ha kane ka sngi kaba khadduh, ka don ka jingshah beh beiñ. Haleluya, ki bangeit, ka balang ka jong U Blei. Amen. Ka balang ka jong U Blei. Ïa kane ka briew hangne kaba une u ïakjokor ka kren ba u beh hangne kane ka briew kaba la suh khun shynrang, ka kren ïa ka balang ka jong U Blei. Haleluya. Phi ïohi shisha kine ki sngi ïa ka jingshah torshor ïa ki balang Khristan. Phi ïohi kine ki sngi ïa ka jingshah kynthoh ïa ki balang Khristan. Khamtam ïa ki balang kiba kynja mynsiem, kiba shakri shisha ïa U Blei. Phi ïohi ha kane ka pyrthei, ym dei tang ha kane ka jaka ka jong ngi, ngan ym kren tang ha kane ka jaka jong ngi, ha kiwei ruh de ki jaka phi ïohi ïa ka jingshah beh beiñ, ïa ka jingshah pynshitom beiñ une u mynsiem ksuid. Namar balei? Ka Baibl ka ïathuh namar ba u tip ba ka por jong u ka don sa tang khyndiat, u hap ban ïaleh tyngeh ban win ïa ki briew sha lade. Ta ka daw u ïaleh ban pynmynsaw bad ban pynmong ïa ba bun ki briew. Kane ka ktien kaba ngi kren, kitab Jingpynpaw, ka ïar bad ka jrong palat bad ka bun palat lada ka long ka mon jong U Blei. Ngan sa kren ïa kawei ka sngi ïa kane. Hynrei tang ba ngan pyni ïa phi, une u mynsiem, u mynsiem bymman, u mynsiem jong ka jingshukor, une u mynsiem bseiñ ha kine ki sngi u da trei donbor ban pynjot bad ban pynpra ïa ka jinglong mynsiem jong kiba bun. Kynmaw ba ko ki khun jong U Blei. Haleluya. Kynmaw ba ha kaba ngi shakri ïa U Trai, ha kaba ngi mane ïa U Trai, ngi dei ban long aware ïa lade. Kynmaw, kata ka ktien, kata ka jingkren, kata ka statement kaba ngi ong, ki Khristan da kiba ki ïaid, ki dei ban ïaid da kaba sumar. Amen. Ngi dei ban ïaid da kaba sumar. Namar u nongïaleh jong nga jong phi, kum u sying ba kyrhuh, u da ïaid sharum shaneng. U da wad khnang ïa uno uno ban da ïoh nguid tylli, ong ka Baibl. Ta ka daw kine ki dei ki sngi. Amen. Nga khlem pyntieng ïa phi, hynrei nga ïathuh ïa kaei kaba ka Baibl ka kren bad ïa kaei kaba jia. Haleluya. Ïa kaei kaba jia.